U Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong u la ong ba ka jingbujli ïa ki myntri hapoh ka sorkar kam dei kaba dang thymmai, hynrei ka dei kaba la ju leh da baroh ki sorkar. Ha kaba u la ong ba sngewsih lang ba kito kiba shah ktah na ka jingshah pynduh ïa ka shuki myntri kaba dang shu dep ïa kaba la leh da ka sorkar MDA 2. Ha kaba ïadei bad ka jingshah pynduh myntri ki MLA ka National People's Party NPP, u Bah Prestone uba long ruh u President ka NPP Meghalaya u la ong ba kane ka rai ka dei ka jong u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma uba long ruh u National President ka NPP. Katba ka jingbujli ïa ki myntri jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba ïasynrop lang ha ka sorkar MDA, u Bah Prestone u la ong ba kane ka dei ka jingkwah bad ka rai jong ki ïa kino kiba kin ïa bujli. U la ong ruh ba kum u myntri um don ei ei ban ong halor kane, tangba u la pynsngew ïa ka jingsngewlem na ka bynta kito kiba shah ktah na kane ka jingshah bujli ïa ki myntri sorkar. Ha kaba ïadei bad ka jingdawa ban bujli noh da u Myntri Rangbah uba na Khasi Jaiñtia, u Bah Prestone u la pynsngew ïa ka jingbymsngew ïahap halor katei ka mat, da kaba u la ong ngim dei ban pynïapher hapdeng ki nong Meghalaya. Tangba lada wan long Myntri Rangbah na West Bengal ne Assam, ïa kata ngi lah ban pyrshah.